Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Langut Kyrtong ki banyak khon yak election MDC ke yeng dor bar thau an jong ke Jhadc autonomous district council la Thep Kyrteng ke chitre kuram phang arajar phausan office jong deputy commissioner ke West Jhadc district. Di Kyrtong ki la Thep Kyrteng hakan ke sngi kinthop yu Kyrtong ka BJP na juai south uba haiman meter phawa ukrolam salan ki pariat kum Kyrtong shimet na juai north bat kiwe. Having been nominated as a candidate to fill a seat in the 19th July South. Tuy yong nga to ay mon mitri phawa yu kunan naga karkan dia saw juai chnong yong nga to chnong tri yong nga to na yalong ta na du dang khian da ya ro bei cha mu krutup juai kun ni kan ni ka election MC kamjo wa e board MNC na wa yaki khana khan ro wo bom hoi chong ski gi khnang wa ha ka paten ga yong ki la yo em ka jing thmu ka wan yo lai bai lai ti wa chuma thong ka yong nga ko bo la da po yo ka thong bo pa yo ya conference yo nga khnang wo lai bai lai ti hai kat kamu man kat ni dayo wa to wa adu ka district council la da pia da pra ko adu ka tulap yang ka district council la dan lai bai lai ti ko dan ka yang yo nga hi lada nga po ya ka thong kam ka party BJP wa dadap ya kelam ni wo pene pensa ya ka nongrim yo ka party wa heju ipor la wo jing hikayo ya ki kena kan ro kamun wo ye ne ni chikaman Shri Program Salanki Pariat, having been nominated as a candidate to God, solemnly affirm that I will bear true faith and Yibam kami haini to kat kam ka schedule ang yo penda yo yada ye ka Jhadc buruk yong i yo to wa ya ka kur ka Jhadc yong i ka ba chemi na ka bai ha don ne ka sngi sa si ong sa si yo wa na do yo council li kini ki MDC yong i ki man ara pendele pawun bu ben ki chuna ta ye ka anyu temet makam jo la yada ye ki kur ki Jhadc ki kani to ka wi na ka bor ka ba chema wa ong ato uhima garai ulai sai ulai kalama ulai karsuli kan tua yawara kinong chong chnong yong ga juai not kam joi le garijan tia gyong o yaranti o yatali o mi nei chapharang khanang yo chim banta hai ge kalam yo korchani nei banta o chungan ga Jhadc buruk ya kani to ka wi na ga banta sagawar la ko ki em ki wa kyong i kur kar pang i ni kita no ga mantru ga mantang ka kupli nei tawan ka mangot kini to ki wat em ki jing im ki kini la yo ka mag ni ka council ki i MDC ki i ben ki te met uchna an lo ki yo benot re wato wada cha khlo gi mo cha khlo ka chi la tampra la tampadom te i watep kini ki council ki i to du dai ya ki te ki thwai nei banta uyo ka poisa re yu yada wan ni ka thwai langan na ta san loritan la ko pan man yang hu nyo la yo leng wanang kan chema to wa ka yaw ga hat i he ni bon ke song dai ki yaw ki wa bon ha jan ti ai kham tam ni ha jwa ka yaw daman ka go her ha ga dai ga thet daman ka lang a ka pisa daman ka yam i kiat i jelo yong i khon ka ham pan sep ai di ka vote ki yong wa da yo i ka la chi sen san sne ma jing skiat ko je di MDC an rai he ni nrusnam kisnam da pantam te katalum ye ge pandam hagani election go wan waro he mi chapharang hagar hawi 3 February ka sngi ka wa i rai ke man step khoda charang kan thai kharok lod ki wastat ki watip ki em ga jingi khale ki wa amiti maya ya gari go Jhadc baru wan chapharang pandap i kamram yong thi thap i ka vote ki yong thi mana thap hi ka vote ki yong thi bo hijo por ya ingo balai kan mo yo balai yo e bor yong ki yong o yo ka su kan thiao ya ka Jhadc buruk go ra khanang wa i ki em ki tre maluk hai ni yo nang khala ni chiruk ba sikshidi tagani to ki la ki wa sango wa yo kam ga juai not ki nong chong chinong man ki go start ko cham phang hai ni por e ki ka rai
yo pen thamme no I yo nong mi khmar yo I wo chakri wad em chwa ki kam yangai samat bichari nga di ki kam gyu dap kare bichari nga de jinglong ya kor yang nga manu khod swet wom em kaspa mem galang ka jingkar pat ya wara tani kre langi hagani election khanang wa ka kiep nei Taiwan ka paisa yo yalak kan watin sari le yo lajwan sa ka drugs khanang wa kini ko yo ka jut drugs ki ko yo ka jut tangka ki yo ka jut paisa yo ka jut kian yo lak kiu tani ni ki jut yo ki yo chait na ki ta yo lu ti wa chru bi kre langi ka resign tia gyong I ka Jhadc bru gyong I wa ka jala Meghalaya gyong I heni kan ti upi kurai ko ukulam ko tu yo im yo sa I ka man bu belai em ka jingkerman ka wa khro ba wa to yo wa to wa ki man bai kham tam ki khnro wai khlot dasdang gi wan chkhmat kat kadami gi sngi dang snyao tho gi jing em kam wa paya de yo yu bru wa thamme wa em chwa ka langkor wa em ka kamram nei banta ka chlong ka thau nei banta ka ri ka jantia gyo ne chi daw em mi ka jingkerman ko khro ba wa ka jingkalaw wan go ha ka ni ka ar phao so tarik bunai February hei nam hei partut iyong nga iomi ne ni ka join not ne banta ka ri jantia I ka jala Meghalaya Kapor kala day bapinjit yaki MDC jongpi Shaka Khasi Hills Autonomous District Council bat ka Jhadc Hills Autonomous District Council ayu kinle lada ki job ke ka thong ka bagidon ki kiman ki bakongsan ki bagibu hakman kita ki de ki jingkeli ki bafidon kamman yo ya ka jubab haswa bapin lek ban Thep ka vote jongpi ha ka arpuwai tarik urumpang arajar arpsan baik ya ka program markman pat ki Kyrtong